Kum shibenta ban aiman sim ban kit bok riang ki samla ka district ki ban lin mi khmat ka district ka Meghalaya Games ka Ribhoi District Sport Association RBDSA hapo ka jingilam ba RB shadap ko mo president menta ka si ka Patrick Klalingkot ki lapon lang ka program son of ya ki rangil kay ball jong ka Ribhoi District ki ban lin shibenta ka Meghalaya Games ar jarap saw ka ban lang hatura ha ka ni ka singil or ban sa khilang do ba Matthew Makdo ha ka jingidon lang ba RB shadap president RBDSA lembat ki official bar ki rang ki thela kay ball under 18 jong ka district nagal yang ka RBDSA ka lapon tibro ka send off namata ki thela kay ball jong district kin pun lang khandai terik Klalingkot bar ki nong shibanta ka athletic kin pun lang ka khatlai terik Klalingkot ba nakaliang jong ka Meghalaya Game ka bab ki organizer ki labo ya ki kendon na ka banta jong pi kumno ba phinle ha ka ka ha ba pi participate ha ka Meghalaya Game te ka way ka ba nga kerpat ya pi ka long ka discipline ha ba ngimi nang ne ngide ban mi rengkat bat ka discipline ha ba ong discipline kabamut ba pin i ya ka jinglong ka babha ka jong pi hakmat ki way pat panpaw ya ka buram jong ka district ka jongi bat kay ka bangayo i hakisnam ki pamanswa na do kisnam ki pamanswa ba ka district ka jongi ka ju panpaw la ni ka ju ino ya ka nuksa ka babha na ka menta ki way pat te piro ki banlet ya lek kai la bat participate ka ni ka Meghalaya Game pide panpaw ya ka di ka ju ka discipline ka ba ki longshwa ki manswa kilabo bat kilayalam te kabaar kalong ba andang ilapoy hatura kinbun kijing pensyoy lese kibun kijing pensyoy bat kijing pensyoy lese kala banlong hakano kano kabenta ngingim tem ten ray pin say kendo ya kum kita ray yang scam kum kisamla kibadon kijing ket kle na kabenta kalaway bat scam halade ya ka akor ka buram ba pipen i syakiway bapilong ki player naka Ribhoi District dengan hit scam ba lengba ka jingsim menta ka jong pi pinwan ra ya ka nam ka buram tang ka jing job henry ka discipline ka akor ka buram bat kumju ru ya ka ba pin nang wan ra shushu ya ka aka ka ba itanat tam na ka ni ka district ka jongi te si kantin ar kantin ha ka ba day bat ka ni ka Meghalaya Game ngaskuban ai kublay ya ka sarkar Meghalaya kabalasim ya kani ka sinjam ban pelong ya kani ka Meghalaya Game bat ngangit scam baleng ba ka jing pelong ya kani ka Meghalaya Game kin select ru ki player ki babet na ki babet tam na preng jok pi ngangit scam ba ki player na Ribhoi kin yesyo yo banta ha kata ka kita ki banta ka ba pinlong ki babet tam na ka state ka jongi bat pinyo ru ban represent na ka state jongi la kalong ha ka national game la ni hakino kino rinsan te kata ka dei ka way tenray kay ka ba nakaliang ka jonga ngasngo diaw ba ngajupan pawiro ya kani ba kastit ka jongi ka dunah ki babun ki liang pat ha kabay day pat ka infrastructure te ki bun ba ki chief guest lane ki minister lane ki ru he ki rodon boram ki bon yesim menta banlong kum ki ban play ya ka football lane ki athletics lane ki no ki judge games kijuang ikan ikan tien bagi player Ribhoi de ki bolong fit bah hakamet kapat la kalong ki karkom long ka structure jong kamet ke jong ki kalong fit bah hakabaniele ya ka ki game ki paper bat ngam arta tien hiru ba ka district jongi ka jupen mi ya ki player ki ba kensai na ki ba kensai tam ki ban mi khmat na ka state ke jongi henry la dangi pej pat ya ka infrastructure ke badan ha ka state ke jongi ngini i ba ngimpat kot lane ban ngimpat la ban yakot bat ki way pat ki district la kalong ha ka artificial turf ru ngatrai ka way rungin pat don dan rekat baki way ki district pat don ki bladon artli don ki bladon lightly la kum nom no ki don ka way dan rek basusi kalong bangi ha po Ribhoi District ngim pat don tang ka way ka artificial turf ru ya ka ban long fit ban penlong ki tournament ki ba itanat lane ki ba khambiang bat ka way pat ka bangai i kalong ba la kalong pat ha ka athletics ru ngim pat don ki madan ki ba biang na kabenta ki players ki jongi bat kabalai kalong ba lese kalong kum kajing kenturu na kaliang jonga bat lese na kaliang juga RBDSA hiro bangin kentu ya ka sarkar bakin bo ya kenja hostel na kabenta ki players ki jongi kenang baladadon kanu ka game hapo Ribhoi District ngila ban penunkam ya ka te kata kalong ka jing kentu lese na kaliang ka jonga ya ka sarkar hi bat kumjur ka kentu ki reurang ba jong ka RBDSA bakin ya pul lane kinia watlat walanti bani kran bat ka sarkar bak kandon lakum numno ka way ka artificial turf bat ka kenja hostel hapo ka district ka jongi